Sngokia kaseng Neutrep Achik National Movement HANM ya kajing wan tut diki hajar ngut ki nongkershan ki kertong bat ki kali shadisi office hakisngi bagi kertong jong ki seng san hima sima bapher ki wan thep kerteng na kabenta banya kunya collection Emily Arhajar Arpulai. Habapha eka kerwo shakilat pathai kubor lingbau assistant secretary ke HANM sengkemi uba Wilstone Soshang uloong bakajingwan tuit ki nongkershan jong ki kertong bapher ha kasngi thep kerteng shadisi office kapin sirtok ye ki patba nonglet nyongwan namar kajing deheng kali shabapalat ha kaba ki patba nonglet nyongwan ki sakut de ki bon kenta ban poi shaki kam ki jam ki jongki kumta na kalyang kaseng ka kentujur ya ka election commission ban shimkhia ye kani khnang ki patba kajela kinom mat shu ikini kijing deheng kali ki babun kenta tang na kadaw ko jingwan tuit ki nongkershan ye ki kertong bapher shadisi office to nagaliang jongi seng Neutrep Achik National Movement West Kassel District ngikwa ban penpau ya gajing sungkhya ha kabadai bat kene ka general election jong unusnam Arhajar Arpulai kaban salong ha ga arp Neutrek mentau banai kai ki bang ngikwa ban penpau golong ba ngi penpau ye gajing sungkhya namar ba imat kane ki election menta kini ki kertong menta kini ki candidate ki ba menta ki penkala ya kane ka kam ka ba kentang ka kam ka ba kerpang lakum ka festival sisen ha kasan senam ngiui ha gine ki sisngi arsingi ki baladap ha ka ba watang ban lik ban file ya nomination jongki kila wanra daki hajar teli ki kali ngima shu banyo ka nongot ki pajba kane kam dei ka ei ga ba ki penpau ya kata kajing lane ki le ya kata kajing don kam jungki kumba ki dei ban le henry kila shu le tam le si ya ka ek badon kam mala badong nomor babalingi penpau ya kata kalau wanra ru ya kajing thot ha ka le kawan ha kilenti kisenkien ha ga bagi paipa la ut saka seng ba kim lapsho ha ki kam ki cham ki kim poisho saki hospital na ga menta ki bapang ba stom ba phale pha ban le sumar saki jaga sumar ki ba be saki kam ki jam ki kim lapsho na ga ta daw ngisngau ban kerpa ya kini ki kertong jong ki political party ba pher bakin subha ban penlongi program jongki hagru kom kabadai hagru kom kabayahap kane kamdei ka tamasa kane kamdei ka festival kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa daga bam ka di ba bunjat burukom hanre ka por ka ba kentang ber ka por ka ba kerpang tam ha ka ba ngi kum ki paiba jong jat ben riu ni don kam ya kata hagaban perkhat puson janai kumno bitin jiti ekonomi kamdei ka kam mangin shui le kai kamdei ka kam mangin shui shat ikaman kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa handrai ka kam ka ba kerpang na ka banta jungi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jala ka jungi banjit ya kata ka lawai kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom Henry ka por ka ba kentang ber ka por ka ba kerpang tam ha ka ba ngi kum ki paiba jong jat ben riu ni don kam ya kata ha ka ban perkhat puson janai kumno bitin jiti ekonomi kamdei ka kam mangin shui le kai kamdei ka kam mangin shui shat ikaman kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa Henry ka kam ka ba kerpang na ka banta jungi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jala ka jungi banjit ya kata lawai ka ba pernai na gamta ki khon ki kiti jongi pateng ki ban sakha ngi karpa di pai ba jong pri Neutrep li bro kawai ba ai ba kane ka por bo menta kane ka por ka ba kerpang na gamta jongi bangin perkhat na gamta ka lawai ba pernai ban sandur ya kata ka san hima sima ka ba thmai ngin boru ka jingduai hakmat nombu nong thau bon ayangi kata ka bor ke ikhtiar ha ka ba kumno ngin penkala dur penkala dar ya ka ne ka san hima sima ha ka ne ka jala ka jongi
Namar katangi kin tujur ya borok khoj ki pajba jong ka jala Meghalaya hi borok away bakin su baban sim ya kane kapor kum kapor ba kerpang kapor ba kentang na ka bentaban jadi nomi kemacungi kamde ka kam ile kai kam ngak ku mongong kamde ka kam ile kai kamde ka tamasa kamde ka kam subha bangin chuya syat bangin chuya kemen hanrai ka diga kam ka ban rai na ka benta ka lawai ka pernai na ka bagi kuni kiti jungi ngimla manong ba kanu ka political party ka babiang kanu ka political party ka bombiang berkhoi hi ka babiang sudah ki kertong ru babiang sudah hanrai ka hok jongi iwei pa iwei kum kinong thavut kalong ba nginjit ya utau kertong ba ngingi iman nginjit ya utau kertong ba don gejing sempang nginjit ya utau kertong ba don gejing gitkle na ka mentagari berkejat bendreu hi bro koi omdei bangin itu ya utau kertong tangha kani ka sitayau sisngi election handai hadin kata ka sansnem ke mansawan ngim itu shu handai nginjit ya ubreu ubadon sisa ya kata ka jingkit kle uban ai ya kata ka jing sakri ya ki constituency bo per ki ban ai ya ka jing sakri na ka mata ka jela ka jongi di bro koi kata ka de ka jing kerpa na ka lian aseng bakin subha kum ki pajba bakin sim bagan ni ka kam khoi kam kantang kin sim bagan ni ka hok kerpang kepala ai dan sarkar India yang ngi bangin jadi kita ekonomi kemat tagini bersibot